Nagabenta ka jing dap shis pas nem jong ka H Gordon Robert Hospital Hashilong ka KGPC non ka lapan kut ya ka jing rakhi ha ubnai naiweng menta usnem. Kumta nagabenta ban kampan klan chusho ya ka jing shakri shaki pat ba badru ban kampan bha ya ka te ka jaka sumar ka jing seng ye selok jong ki pastor jong ka KGPC not sepngi ka lapan long ya ka jing lekai football paralog hapdeng ki pastors bad ki officer sarkar. Ya ketika jinge lek kai paralong lasdang nengkong mentakesngi Hanong Stone Zone ka bakuntup ya ki prateli ki presbytery ki bahab Hawes Khasi Hills ya ka balapan long Hamadan New Nongstein. Ha shwaban stang ya ke jinge lek kai lapan long ya ke jinge lang ha ka balapan ya da upasto JT kha dosau bat layo ya ke jing pensyai ha ka baide bat ka jinge ilinti jong ka Robert Hospital da upasto IW Nongse. Hakatege singi lai don rengkat daki pastor ki temen basan u Dr. A Nongrum Medical Superintendent ke H Gordon Robert Hospital bat uba Mark Milan bersat MLA ke Nongstoin ubala syakot kum ukongsan kum joru ki riurang ba bat ki pait ba. Hak jingi le kai ke kenhun ki officer sarkar kalayo bantep lightly ki gol kat ba ke kenhun ki pastor pat kalayo bantep tangshi gol. Hadian ka bekut jong ke jingi le kai lasami ki kusnam shekinongi le kai baro daki officer bat ru da ukongsan. Kadon kadau ba kadau kolong ba ka we ni hospital ki badan po ke jela ka jungi ka ba gitep ka H Gordon Hospital hang te hajaya Hashilong kaladap si spas nam minta nadu para seng ya ka ofnam ka spa aku a te naglem jong ka balak posterian ka ba seng ya ka tai ka hospital kadon ka jing temu ba kadon jing persang ban nang pen baha ban nang pen kiu ya kita itu ka ku bejing ya jo ka pa te naglem ki jonga ka sino pa ku kai kerpang ya kino priya ki beri ki pastor ki teman besan ba ki khot ki balang presterian ki bedon sisa kata ke jingmot ban pen i hakmat ka persei ban pan ai ke jing syakri upai ba la de ka ko ki ya lani ha ke jing lo ba ke jaman sim ha ke jing im beri ujungi kabron kam kadai ka ko kya ka tin ko ong ba ni bron kam ni ka spa la ni yo ai ko kya ki ong ba hell is well ka jin ko jin kya ka spa ka ba a ka pule ka puji education ba ka saw ka jin sai ka lai ini lai tri ki mat ki ba ka soka ka jung ni mata ka pe sekmat kini lai tri ki mat ki lo sisa ka jin matoy nata ki pai ba jo ke jela ka jung nata ki pai ba jo ke stick pa fa pa te daga liang ka jonga ngasga ban pa ban ai ki kublai ru ya boda to jo ka ki sirat set ni be don ka ban ni di pastor ai di beliau long si ya ki we pa ki pastor ki beli ki kam jong ka KGP sirat ka jongi te daga liang ki jonga ngam don sibun ban kren tang ka we ngakwa ban kentui ki pai ba banginya no kelui nam tak se dau ba ban pen bit pen biang ban pen bahai di hospital ban ka liang jong ang kloi ban yang donation ban nganum ko ban pen menah ni kat nungan ai donation ngadia kendu iki nong elam ban ngan sai nama ngatip bagi hukum penjai jo ka bala presterian kiwe galang kalong kunju bagalong accountable ngite pa wat si ja tengkala ka ton kadang ka ti jong treasurer gidang ya keli ka flow juga sinat gidang keli ka flow di pastry gidang keli ka flow di district ko ba sai ka tu pisah ka balai bibat ka ti ka jopi te nak ta kadau ngamdon kam yang ngamen penang ni tangba ngakula kan ka bola kum wei ni kinong song snong jo ka di district ka jungi kum wei ni kinong song snong jo ka jela ka jungi ban ye don matalang bat ni te tangi ta kati ka pensia jong uta ubadan gor karo amtai kibriu nakani ka di khasi bai jongi henai bon kibriu nasa til sari thoru yo jing penkia nagani ka hospital kani ka jubili kadon ye ka kubur patwan saka permanent board kat KGP Assembly kong ka sponsoring body. Bagay ka hospital kadon kam yaga jing penimay ka liberation. Larang ikran in term of infrastructure. Kak pemeringut kaya
nalor kajing penbahaya ka existing building kahikut rupan sna kamay sa ka-wake up ka building kaba-ontip kung ka-hospital annex kali-kali ka-kubor kaba-climb bakali ka-jubilee ka-kren ya ka-cobbling body lagi kren in term of service ka-service ka-manlapan pendi yagi ngongtre ka-cobbling board ka-ikut ban upgrade mo yang ka School of Nursing siya ka College of Nursing balapan pendi yagi nurse kiban ham kiban chuchu kiban yade ibat kali kapuan Om tang makan rakhe ya kan sentri nre kadon ka jingtmu ya kaban pun kentiu har tom sumar hakaban ai ka jing syakri yaki bai ba hamta bagi pang bastom ba inyo ya jing sumar ka bakhamha tumta da we ka jing mut ka board ka jing menjor jong ka KJP assembly kabala sya ya kaban day kama ya we pat ka hostel ka bangin khot ka hospital annex hakaba hangne ondon no ka OPD complex kumju kindon kiwe ki jaj jaka sumar ki laboratory nanta kindon ru ka radiology department bahkan don ru ki jingtia kum ki private ward hakaba insnaro ki kamera jong ki poster ki jongi ke ai ke jing syakri ya ki balang ha keleng sodong ha kene ke hostel lemru isadon ru ya ke seminar hall ya ka ba inla ya ka ban pelong ki jingalang ila ban pelong ya ki seminar namar ha ke juk menta lem ki seminar inom la ban update inom la ban ya ki jing tip ya ka bangin ai ki jing sumar kupta ke don kam ya kene ka hall ru kumju dengan ke jinglot jung ne ke jingsna kanlong bomba 0.6 crore